Khublei ïa phi baroh. Nga dei i Marina. Ka shnong trai jong nga dei na Laitirah. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laitirah Roots. Mynta ka sngi ngin ïa leit ïaid kai noh ha kane ka khlaw safari barit phi mo. Tang ba ha shuwa kata, wow, ngi hap ban ïaid lait shuwa na uta u bseiñ. Phi ïohi u kynshait bih na ka shyntur. Ani, wow, shibit te nga la jhieh lut phi. Bad ngan sa sma bih. Une u bseiñ te u shun bha phi ïa nga. Ngan shu ïada noh da kane ka kot phi. Don bok. Mynta u la dep sei lut ïa ka bih. Nga la lah ban ïaid lait noh phi. Ish, wan peit. Ki mawbna ïa mo kine ba la shna da ki dieng. Ki don ka shyntur kaba rit bad kaba jrong bha. I kumba ki don ka jingbuh rieh ei ei ynda peit ïa ki te phi. Ale phi, mynta ngin ïa leit shong safari noh da ka rel. Bad phi lah ban tharai, ki mrad aïu mo ngi lah ban ïohi na kane ka rel. Ki dei kitai keiñ ki khla jong ka Bengal. Ani, shu mutdur, ki khla ki sangeh ha khmat ka rel. Phi ïohi, mynta u ïaid hangne hapdeng ka lynti rel. Tang ba wat ïatien phi. Namar haba nga peit bniah, une u khla u i long jemnud phi. Bad u i jaituh de. Nga tharai u dang shu khie thiah imat. Ade, pyn-i khlem ïa ka jingbhabriew mo. Peit, peit, u kyrpeit, i kumba u leh yoga pynban. Hadien ba u la dep kyrpeit, u mut leit sait khmat noh phi imat. Mynta ba u la dep sait khmat imat, u la i pyngngad bad u la i kyndit briew. Un leit shaei pat mo mynta? Oh, nga tharai u mut leit kyrsiew thiah noh ïa ka lok phi. Peit, peit, u la wan ïaid kai bad ka lok hangne harud ka wah. Ne tip ne, ïoh ki wan kem dohkha na ka bynta ka sha step mo. Phi tharai kito ki khla kin wan bud ïa ngi mo? Utei hangtei u shong rieh tngen hapoh ka ïing trep. Katba utai pat uwei u shong thait halor ka tnum. Phi ïohi. Bye bye. Ale keiñ. Mynta ngin ïa leit sha kawei pat ka liang jong kane ka khlaw. Oh, peit, ka don ka kshaid phi hangtai. Nga ïohi kaei re kaei hapoh ka um. Peit bha mo, ka shu tuid khlem don nongñiah ruh. Ani, ka dei ka lieng jong ki sna ïap phi mo. Ale, ale phi, ngin ïa shongkai ha kato ka lieng. La ïa kiew lut em? Sa da ïa bat triang ha ka lieng mo. Namar ngin ïa ïaid lyngba kane ka wah kaba i ma. Kane ka wah ka don jadu imat. Ka khring ïa ngi da kine ki flamingo kiba itynnad. Peit, kim satia da ïaid ka lieng na jan ruh. Ki bun kam ka leh bhabriew. Ba nga la pynleit jingmut noh ha kita ki flamingo, nga la klet noh ïa ka jingtieng jong kane ka wah te phi. Ani wow, ki don da ki khlieh briew kiba khlei um phi ïohi. Shu don bok ba ki la sangeh noh phi, hynrei te ngi la jhieh lut. Peit ki snoh ha ka jingkieng. Ade ka pelikan ka pyni ïa ka sap shad. Utei hangtei pat u briew u rah da ka waitlam ne u khnam. Um sngewtynnat imat ba ngi wan ïaid ha khmat ka ïing jong u. Oh, peit sha katai ka liang. Ka don ka statue jong u briew ba i komik. Ka khmut bad ka shyntur la sam da ki dieng. Bad ka kpoh ba pyllun bha. Ooh, kata ka ïing pat la par da ki bseiñ suda. Ani, u briew aïu utei hangtei uba dang kñia bad duwai. Nga la tieng phi tip. Peit ka jingkieng ba pynpur da ki tnat dieng. Shaei ka ïalam ïa ngi kata ka lieng mo? Peit, u don u lyoh khyndew. Mynta pat ngin ïarung noh hapoh ka krem. Ani, ka long kynjah bha kata ka jaka. Shu don bok phi ba nga wan mynsngi. Hynrei ynda nga wan mynmiet te nga tharai nga la tieng bha phi. Khatduh ka jingshai bad ka kshaid rit. Wow, peit ka jingbun ki dohkha. Ki ïa ang de ka shyntur. Imat ki la thngan phi. Ani, ngam lah ngeit ki khmat ki jamardoh. Peit, ki mih kyrhai katne katne ha ka khlaw safari. Ap mo, nga da kheit ban sma. Ki dei ne em? Ki sma jamardoh. Te tang katto la kut noh kane ka jingleit safari barit jong ngi. Bad ngam banse ban ong noh bye bye. Sa ïa shong suk baroh, bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Laittera Roots. Bye bye.